Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit ha benar kam da ka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course hospital training hinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ka jingkuli ka jingseo ka pare but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ruban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu license arn riwe khandai pra itu kayang nomor kari ni ni kesek aja itu hadian bangi wan bu egane ka dor khas hak ar pulai trek na bandrio ar hajar ar pulai halor ke jing persha ban thungkam ni we nong thep kam shrimati jeni moment ibala yo ke sti ban thungkam i hapo program implementation and evaluation daga ni ke sti bu ayu minister in charge of soil and water conservation ka housing te ngin kalen jungi hatu ko singi lawan ai how sti hak office jong director te hadin ka to kan singi hak to ka singi balangi la yo ka jingtip limba ka telephone conversation ba kila pat sange ye kan ne ka jing thungkam bat kimya chu shakman bat haga telephone conversation kila ong yingi limba jing patha jong director jong kan ka program implementation and evaluation ulong ba nang ni shakmat katu ko post ko like kin side advertisement but kin sakot habayal tei bat kanika mantung ke ka kampion but nang ni shakmat kino ki kam ke balat kin yai bat ka uka president tengi ai kublai ru je director ba sngap ye kanika jung ujor ke jungi but ibu ru ke jung maham ye ka sarkar le ka nogo department ba kim dei ban ngi ne man lada tha nu minister ne wa mele man siyo ye thungkam klem da ya ki procedure ke babian ti kan turu ye paj ba ki department ki prepare la ka don ka no ka jing ye thungkam sab hapo ki department ki prepare wat num shin ban tip shaka office jeng ka sing lengba ka office lengba jong ka email address jong ka yotrep2021@gmail.com la ne bila pe pen phone direct ye ki to khot jong ka seng hito te tang ini kerwo nyai ko blai Session jaga office jong director jong kene ka program implementation and evaluation kibla sim kya ye ne kam but ines kam nangnes kamat ba sarkar jilai kanum don chu kanu ka jingle to ne ban chu thung ekite ki political appointee kat ba ki ma kuble shi bon che jano